Kani gade ka pati CCTV. Shibanta na kajing Rakhe ya kajing dap shispar pasan Snem jong ka KGP Girls High Secondary School. Hakar pnyo trek matau bna jemang ka khasi jantia welfare association kala pelong na Jingïakob mare athong ni ka marathon kabala tep kum karan for sustainable future. Ya kani Jingïakob kabala sedang na plowing school jong ka KGP Girls High Secondary School lasdang da kajing kawe lama do president jong ka KJWA uba ji rinbor ubalong kongsan hak jelang. Ya kani Jingïakob la phia ki artli ki benta kat kum karta kata hak junior bat senior category bat kajing mare kalong hak jingjingai ke bahan 2 kilometer bat 10 kilometer bat hakani Jingïakob lawan sementa serham lagi kena bagi samla kentai bat cenrang kumjo kitu ibala kham he karta kinong job ki bala job hakani Jingïakob kilong kumni hak Jingïakob jeng ki kentai ki bah pedang henreu hadu khandai Snem karta la job dei habret lenti jingkermen kharja rin na pedang ki ba shipau hadu khalai Snem karta pat la job dei aideres lengkhoi bat hak Jingïakob apedang ki bakhat saw hadu khanyo Snem karta pat la job dai penhon chulat bat kini baro ki dei bahaban mare hak jingjingai ke bahan 2 kilometer ka Jingïakob apedang ki bakhat pas Snem karta pat na ki kentai ki bahaban mare 10 kilometer ka jingjingai la job dai kong datai ban kan mau marwen haba phai pat ka Jingïakob jo ki chenrang hak Jingïakob apedang ki bahan reu hadu khandai Snem karta la job dau habret wellbuster ramse na pedang ki ba shipau hadu khalai Snem karta pat la job do joyfulness kharwaniang na pedang ki bakhat saw hadu khanyo Snem la job do sinsar lang walang bat hak Jingïakob na pedang ki ba la khat pras Snem shaneng pat la job do ba jam singstar ramse Kani gade ka pati CCTV.